Na jing pule na ka gospel kat ku Matthews nong ko bakandai kat at hunyau adut lai puwe jisu ulami na kata ka jaka pat kat bau dang yai arngut ki matla ki yabut yau to isne yangi ko kon udabit ki la perta andau jisu larung hapo yeng ki matla arngut ki lawan syau bat ula keli yaki pinget bangala banle yakane hooi kendrat kila juba te ujisu ula kta yaki khmat chungki bat ula ong to kan long kumpa pinget bat kila imat biang ujisu pat ula maham yaki sumar ban omdan batip yakane makibat kila leit bat klapen priang ya kanam ujisu keleng kata kari baro ka gospel jung try ka jingero ya me ko Chris kalmen ko para ni puson katok ini ki mat ha kane ka jing pule kitu ki matla arngut mensua kilalong kiba imat Henry na kanore kano kadau kila kelalong kiba matla. Ni siapa ni sekutu ahang ne namar balat ho bat kila imat biang. Kidon bun ki hakajing im kajongi kiba kipen kelalong yangi kiba matla. Don arjat kijing matla. Kijing matla jong ka khamat hi pat kijing matla jong ki khmat jong kamensim haba ngi matla ya ki khmat ha ki khmat jong kamensim ngi mla banyo i ya ki ki badai ki jong play mar kata ngi don kam ya ka jing pensai jong umensim bokoi pat shwa bangin yo ya ka jing pensai jong umensim bokoi ni de ban pai ya la de shau play kajing pai yala de shau bleiru don arjai kajing pai bat kajing pan jing snei jing kerpat na u kadon kabaning kong kajing perta da ka sentur da kirmiang sentur da ka sur ka pejam kumbakine ki arngut ki matla ki la perta to isnei yangi kokon udapit bat sakawai pat kajing perta kalong kajing perta kapai carca ikan mau in sim tang kawai kan nuksa katu kajing duai bajarjar jong katu ka kenthei badon nya kajing pang mi snam bat kabala khat arsnem bat kalayo jingkoi tang da kapaka kta ika sernai jan jong ujisu ti ngi pai show play da kajing kelak bomot kejongi pada jing pan jing snei na u kawai dak pangi ke perta dak sur ke pejam leng bakir miang sentur jongi bat ke baar da ke bacar jar rei yakine poro arjat ki jing kerpat jing perta jongi cha utrai u yo sngew pat u jupa bangin yo ya ke jupa don kam ya ke jingej jisu loong hakine ki arngut to kan long kumba pinget yanga ya piru habangi perta ngi pai sha utrai kan long kat kum kajinget jungi lada ngim don kajinget ngin om yo ya kata kebangi kerpat lada ngi kerpat tang da kermiang sentur jungi reka da no jungi pade ka jingai ba nau blei kata kajing lek ke jongi kalong tik tangkum ke jing lek men lek kini ngi siam jing hikai na prophet Isaiah aka wen kilenong jong ke kitab Isaiah ngi siam kene padu Jeremiah rukumju but ka history jong ka judgment ru Israel ka balong ke judgment ru kepala jit jong blei ha ka kitab Ezekiel ngi yo ya ke jing i pau jong Ezekiel Aba
Kitu kileng dok kitu kilebi ba ki le nyam ki le rukom ki le men le haba pau do kumbai habari pat ki mane play thau de nomor kata tu ke jing kerpat jengi ke depan mi adu kamen sim bat ke jing ngai jengi de nomor kata haba ni siam hakano kono ka jing ke jing matla ka khmat hi bat ka khmat jong ke donut dengan perta de sur ke bejam da ke pangi ngai pat ya kata ke pangi ngai ni sayo hai ka gospel kat kum o Markus in siam ya kene ka jing tho ba ujisu Ukraine kal nom ka ba khatway khat ka ba arpusa ba ya kata ka ba phipan phikerpan ngai pa philayo ya kata pat phin sayo de konen ko para to nginom long ki ba matla re to ngin phai borbor show try show jing shai utrai u lawan ha ke jing long do jung pan sim ya ke jing long ke jungi lang ba jung kamaria the soti but lawan kum ke jing shai jung ka perthe to ngin om kan tai ya ke ne ke jing shai but to ngin nge scam ho but to ngin yai perta borbor show klep sange